Sakana ko ipat ka jing pentip mo ya gitu ki bakwa ban apply kam leng ba ka MPSC lana DSC gitu ka ne ka website ini post ki balai te kane ka website ka thut mentala jan artayo thrai artayo adon ni kane post te menta empat la ban apply kam jong ki MPSC ni ki bon ma ki post ki balai kam tam LDA ba khandai pho tam te empat long ban apply menta kinang maintenance hane ka tho ba sorry, we are temporarily down for maintenance. We are serving some server issue for the past few days. The site will be restored at the very earliest. Inconvenient cost is deeply regretted. Melalui te hak tu kapor kidon ki pus jong West Castle di SC West Castle hajing sisa kadeban kur kelas det hak tu kasengi tang ba nomor katur ke website melalui issue te ngamtip shu kin ai notice kumno kin extend ngamtip ret hadu da dep hadu da kalong biang kan website dengan sa tip dengan sa check te la da ki extend da rang dot ngot ba kin extend te asa biang da yamenta kanang thut ke website empat long ban apply kami te yai sha shwa da long sa pentip sa ai ngan sa check hi ma phiru nak por na lenga jong arong sa ai jeng pentip nak por te tangkan hi kwejuan